Hadin ba nakaliang ki babun ki kenhun bapher na do kisang balang ki nong yalam shnong ki pait ba ban ki katu kat ni ki kenhun yalam balang ki lapen pau ki jing bom sngo yaham bar ka jing persha halor ka jing bu tarik ka sorkar ya ka sngi penkut ya ka tamasa cherry blossom ka ban salong mentau bnai hamadan kur kalang bhoi rombong lum dai khla ri bhoi the string kumta kala penlong yo wei ni ki nong mi khmat na ka dong ri bhoi uba Charles Marngar ubadai MLA bad MDC ka Mauhati constituency ulami syakmat ban penpau nakaliang ka jong uru ya ka jingbam song ya hap ya ka te ka jingbu ka sarkar ya ka sngi penkun ya ka cherry blossom festival ha ka sngi ublay uba chal sa bakran syo nong lom kubor ula kadoru bahai ki sngi ki banai bala letno ka sarkar kala jup long ki program kerpang kum ka jingwan jongo kerpang ki menteri na ka sarkar kemi bat ki wei ki program jong ka sarkar ka bala jupen long ha ki sngi ublay bat nalor ka ne ulo ongru bahag jing shisha ka sarkar jalla kalade ban penkendria lane ban kier ni jing penlong ki program lane ki tamasa ha ka sngi khen kentang ki pai ringai kristan kata ha ka sngi ublay ka baulo ongru bahag ri India la juburom ya baro ki chat jingen lane mane blay kumta ka sarkar kemi ne ka sarkar jalla kade ban burom lang ya baro ki jat jinget khamta mi ki sngi khen kentang de ki jat niam bapher ha ka ri India Kumuway na ginong yalam ki barit jong ka ka tamri buhay ba na po ka jala da ka sim jong ka jing sokya na kren hangni alor ki jingja ki baja po ka state ka jongi bat ngan poi be ka phang bat kata ka de ha ka bay de bat ka jing tmu jong ka sarkar ka jongi ban penlong ya ki kinja festival ka bala pau shai manta ka bangi tip shai ka de ka way na ki festival ba kata ka de ka cherry blossom festival ya ka nega festival labu ya ka sngi utrai la nega sngi blai ki jingja po ga jala ga jongi ka ba ngila ban ong ba ka de ga jala ha ka ba ki pai kristan ki don shibun ho ngitip ba ki don ki wairu ki jat nyam ngi buram yaki enrai ke ek mo kwa ban ong ga ni ka por ka long ba specific na kam ta ga ni ka cherry blossom bat ki wei ki program ki ba pelong ka skrible kumnong yalam nga sok thang adu ta ban yui ban nakaliang jong ka sarkar ki lapan bai ek ki program ha ka skrible ke jingkali menta ka long balai hatom la samo ban pelong ki wei ki sngi mundon sngi shu ban pelong de ki wei ki sngi ta ka de ki jingkali ka ba ar nang ta ka mga kwa ban pen kan mau pi kam de shu tang ka ki cherry blossom festival idon ki wairu ki program ha ka ban nakaliang ka sarkar ki pediang ban pelong ha si ble dang shen dang ha ka khatsan tarik jong Oktober union minister wan ban bisit ya kari boy district jongi la pentip lot shabaro ki district head bagi haban wan tere ya ka si ble ta ka dei bedang sudah jashan ko wai ni ki jingja ka ba ngai la de nga klem aten berkata ka de ka live potrik jong banai Julai ka ka si ble bat kata ka dei haga bay day bat ka Commonwealth Parliament Association jong ka zuntri haka ba u speaker jong Lok Sabha wan hapo ka jala bat ye kaneru la penlong hapo ka Legislative Assembly haga yeng ka bagantang ka jongi hak sible om tangata la dangi phaidin u Prime Minister jong ka ri India ka jongi wan hapo ka jala haka sible i pelong program kabangim ju kamyo ikot yaki por manswa kalong ke bos kusi ya keren ya kene daga baburam ngaburam yigi wai ki jan yamru ki bom dai ki kristan bat ki wai ro ngi haban yo ngi em ha jelangi em ha kari ha bangi haban yo buram yi wai tinga i kane ka jing long ka jing man hangi kumba kalong menta ka dei na marba kum kinong yalam po ka jala ni jemplan ladawan kano program nangte na po center na Delhi banawin away ni island kat kum ke program ga bagi la fix nangte ni supriang ban balai ngimla ban ong sigentin ba mangi hang ni ngimla ban pelong ka simple nginra ngin pelong na ako igas ni tinakaliang jonga ngapan pau ba ngakran personally om nakaliang ka party rai personally ngakran ngadon gajing snow persya igene ngam so yahap
ban pelong ya kene ke Cherry Blossom Festival hoit ke don ke jing ong ba on pelong ika hadin lai bijen lawan jisang kataru kadang dei ke sengi ublai kadang dei hapo khat ar beje men met kadang dei ke sengi ublai dalileru osoba kami hap te kumwai ne kinong yalam jong kadong ri boy kene ke program ru ka hap hang ni hapo kadong ri boy ke bai ke jongi telada ka dei dong ri boy ne lada ka dei hang no honoru nagaleng jong ahi ngasom ngam soi hap but ngapen snow sa sarkar bakumu way na ginong yalam nga snow persya ikani ngam so yahap ban kerpat ro ka sarkar bakim day ban pelong kanong program ka siblay am tangani ke program ka pemerintahan day nang ni syakmat ro buram lam kat syabaya syurum seneng ngi snow ya ka sur ka jong ba ki bakran ki baong ki pau ya ki jing snow diaw mangi kinong yalam ro ngi snow diaw habang yui baka sarkar kapelong ye kini ke program ka siblay te kata ka dei mo ka pau kanyan te nagaleng ga jonga nakerpat ye ka sarkar ban menta ban nang ni syakmat hi ngim dei ban priang ye kino ki program ki ban pelong ka siblay